Shubor nakaslem jong unongsan Hima. President Kaseng Hill States People Democratic Party uba KP Pangñiang ule thu baka Regional Committee West Khasi Hills District kebeladap Yeshong Jingalang Kwah baki hinyo tali kishnong ki basa ki Nepali bat ki wei ki jat bandriu ki bahap Langpih sektor kin hap ha Meghalaya ha gajing penbet port bat kejala Assam habekran bat kilat pathai khobor uba KP Pangñiang ule thu baka seng HSPDP keralit bane kendu yu menteri rang ba kejala ukan rat sangma ha sekretariat ban pen kan mau biang gajing penbet port kejala Meghalaya bat Assam hak benta ka baar ka badan hendeu tali ki sektor ule thu bahag ni gajing kendu yu ukan rat ula pentip ba un sa syong jingalang ba menteri rang ba kejala Assam Himanta Biswa Sarma hadin balakut ke darbar senrai ke ban salong menta ubenai habakali halor ke jingmi khobor bakidan kishnong ki bakwa ban hab hajala Assam uba KP Pangñiang ule thu baka Regional Committee ke West Khasi Hills ke bahab Langpih sektor kimkwa bakishnong ki bahab Meghalaya kin hab Assam ule thu bakishnong Nepali ki don hadu hanyo tali bar ke jingdon breu kalong palat san hajar ngut hendre yaki lake ada kishnong khasi kumta kimkwa bakin lech Assam hende kini ki jat bandriu ki lakular bandan ha Meghalaya ladaki yo ka jingshan bat yo ya ka hok kum kinong shong shnong ka parti mta ka sini ka benta ka ba yuan dari sukya adu ki mungkin kam juga parti MLA ki mesti ba ni yai budi ban ya syafrang yung ka reservation ya ka settlement jong ki interstate boundary ngimla ban klet Indonesia ba kacingdon jungi ka parti nadu MDA 1 government MDA 1 government idon iwe minister tu poru baka jingya wan jungi ban pre kalong halor in norim jong ka party tingim la klim da sungu ba hakane ka MDA 1 ka government ka badang ka ladep apo ka jingira muju shi minister kola sangma ba shim khia ai ka way ka issue jong ka party but lala ban exercise at least ki atli ki jingya sujumut ka sorga mangile asa yakin dutli sector menta ka singi pat ngiwan ban kerpat biang ya gani government ka bangi tre lang ru ju por ba ngin shimkhya shen no ban ge tren ya gani ka second phase badon rutli jaka badang ka ya te halor gani ngi sungu yu shimisa peringkat bat ki MLA jungi badu ya gani hi kumbashwa ka MP election ladep constitute yaki regional committees but ngila shongru kumba kumsha West Khasi Hills ngila yo ban shong arsin but na skotonat ya West Khasi Hills regional committee kam tam ka district session kidang dep shong tadang ar tayo na kaliang chung DC jungi la already yaki jaka bandon ke je kandu bakasa aga public hearing te unishi misa jungi mta kasiru ong yakani ka benta ka ba ngi ka party ngla wanra ba government ru ka take up yakani kathong jong ka kalong bani prelang hadu bangin yo ban poisa ka thongi kini kintu tuli ki jaka bilang sa ban yo ya ka permanent settlement kata ka dei ke jingwan jungi bat ni sungu ya government ru ba ngin yai shimkhya ye ne ka kam kumbang na sta kata ka dei ka chingkular jongu chief minister ngidon sa rutli West Khasi Hills kadang sa ka Langpih sector hari boy kadang don ka Desmoria sector ang ta kadang don ru ka Mautamur badai Hima wa mandai nang ta po Giant Hills ka obat gawing idon ka block 2 nang ta ka block 1 kita gede ki benta ki basa ka ba ka phase 2 kadai ban settle. So, but what is the reason that till now so production for Bhavan in the beginning of phase 2? The question ban ong rashim por kam dei na marba ni shwak MP election kadon ka jing sange sport na marga ni MP election ka ya tum mo lai nai tam te na kata ka daw hi ba menta isawan kung ka patiru ban kan mau ya ka ba with immediate effect ya ka phase 2 but isungu yu si mesta ula de ong bahadin ka shwak session ka de ka
hoi kini autumn session nih kalau don ru kajing ya pentip lang bat kajing friend u honorable chief minister jong Assam ba kin ya syakram ya ka ni baki don kini snong di bahap po Langpih sakra ya da pa of sini da ka jin tho baki ko man hap no po Assam ko mun nong lam tong ka snong bum no halor kene jin kwa ni ka snong ke hap no po Assam penyo ka kaweri bat kitu ki snong ki bakwa ban ha po Assam hoi ki don po Langpih na mangi don hadu menta san po lai tli mo kat kum katu ka jing pen bai ja kasem arjar khat way ki list te hoi imla ban len ki don kum kita te na kaliang jungi ngi yai kan tu yi ki pa ba kum bangi le alam kham tam ka Langpih i mai hoping mo ilong kum local mele ba Assam po sam tam ni ya long lang bat garo ka si ban ne te menta ka pen mi arsur hoi ngi sung si ya kan mo rengi kwa hi ban don lem rekat ban ni tang bangi ngai skema ke babun ba kisnong kin yeng bat ni ru bakut no ma ki don menta lightly ki jaka ka bangi le public hearing ayo nong ma kan thi ha po thili bat ka wei ngin le ha po mosikar te hang turu ki babun hi ki no kisnong ya warti managa ni ka meeting ka padang long po West Kasih district ho yim la ban len ba po ka Langpih sector the problem ka bangi kren ha ka ne ka regional committee kan kan ba kini ke ne maram ka dei ba jingdon jo Nepali hapadeng ani so if he let's say ki babun ki lingo e gani bangi ka regional committee ni ya simlang kum ni kan ba kini du ki jai ban mo la ki dei ki khasi non khasi mo Nepali ki karon dei ba ni kwa bi findon bai ba ni hang tu te but ngim don hero kata kajing thubong MP phim dei khasi tingin be no MP kum ka ngim da mo te mun sha kali don ka tu kajing clash ba ki sing balang da program rei wat ki sing balang ru ki sung thu e gani rada ngin don da kata kajing perkhat ya kajing don utau kasi bomle kasi ya kana wara shu ya ka problem yang iban wan ra ya kata ka ban ong ka speedy solution ya ka sektor Langpih ini ki ru di ya don ilong in touch barabor marang ya don lang hang tu song lang hang tu wat kiru ki ongum tahi ba lada ka Meghalaya ka ayengi ya ka security mo ban song ban long nong song ban yo ki right ki fundamental rights ongina ru mensuali ki babun ba ki Nepali ki dehi na po part and parcel jong West Kasih ti blada ki bun pateng kai ini ru ya katangi ong ngimdon ke jingmut ban ong ba MP de ka site bale mo pandon Meghalaya ngimdon ya kata ngilong right ngilong broad ko kompor khat mo ngidon ka hok ngidon ka legal ngidon ka constitutional right ke jong piru om ta kan kami ko hibakan hap po ka di ka si jang tia kata ka de ka hang ka ba don du bas dang du menta li ki dong kisnong kidon ha padeng ela ke sodong mangi kisnong ka si na adu kate ka mausikar like limita syakmat kindrung na po umali Langpih ito syakmat don adu new tuli kisnong ibaga jing bun paj jong kir dona shu ye ki san hajar ye As part of the regional committee for West Khasi Hills Right. for this border dispute, do you think Langpih will be one of the hardest areas to be resolved? of course the 6 areas of differences or 6 areas of difference it is a very complicated area as so called as everyone knows that but we have a positive hope that Langpih is not that much one of the hardest sector to solve the problem as one of the member of the West Coast Hill Regional Committee we see clear hope positive hope that Langpih will be or part and parcel of West Coast Hills and Meghalaya. And at the same time, we respect the counterpart of Assam government that always we have, mutual understanding and respecting the sentiment, historical background of the people of that area. Sautai August Arjar Upsong Nagalang ka party ngelawan iklu chief minister habide ba artli ki kam ki ba yakren hanika janmit tak banikong kabaide ba ganika amendment ni ganika associate official language ki khasi mo ek daw mi wan hangne ka daw ga long ba adi mi le smo ki jingnam
jungki candidate ki ba apply kam khamtam national government hagu chuko por jing ujung nam juki nok sukstro jungi khamtam ki rural areas ya ka babun niki gram dak sebak bigi ong nong samdak babun na pring juki kumi sham ta galong kim don kim de ki khasi nang ta daw ko ra jing e abede ba ka krian catholic communication namar ta daw ji sokhya ru kolong bikin yo ka kam ga jam amar kani ga jing kandi ka asyik official language kawan ra ga jing e ya ki khna samla jungi banyo kam personal office namar ba kam pa de ka official language no namar ga daw giwan ra ya gani ka ngi ai ngi ai gani ka si ma ta si haka bede ba ga jing ka pa usiam ban amen no igni ka associate official language ban pengkalano official language pi ngi ya gani re ngilawani kendo ri u senior postmaster ban tip ya ka jingsha balik ni kolong kumni ba kasi ni kena sama ni kumni okam ka ek pengio ga jing tip kolong ba which hakababun kini ka recruitment kiyo di kiwe pat ki bamde kasi yang labanong kadang nomor baki nomor ka direct recruitment ki pay tani ki mark sheet ba ka marks ya ba ki pay ni ka scoring ya ki we ki pay ni subject ka belong ka official language kan nam ta jungi pade ki pay na ka we subject ka belong ka english subject kam de na khasi language namar nak ta kadaw ka perlong ki bun ki khna jing ki yo kam nor ki duna ban score ka marks ka english language de nomor ta kadaw niwan ban kerpa UCM ban amen no ekne ka official language Hoi yo i katkum ka notification mo ko government kala hanika Meghalaya State Language Act 2005 but huju ko por Meghalaya Language Act 2008 kam simla don kono ko jing perkala ngane tamulu mala ni kasa ka ju hi be de ka language mo te watla kanika office jo kanika government of India Ministry of Communication Department of Posts GDS section mo kala penmi yaki office memorandum how arjar arhuai kumjuru ka office memorandum how arjar hulai kumjuru kani banang mission ngam no copy hne ke ka kaju ka arjar abusa den re kani office memorandum mabang study yaki kam dan jingi fair em kani kaju kam dan ni jingi fair te den mar ta daw bangi sawan susi emong ban penkelan e kata khana ba haba ki recruit kamu ginpe no khasi language te hendrai Usai melakukan ini gidong gijing ani yang tai lada ni pengkelang official language ke khasi ese kala abang ka kurum karang maka de ka administrative convenience tentu ngi la pen shang ngi la tho ngani ka presentation ani ru pa sa akabede pagani nom dan kita in marka usage kalong aspect section 4 unpaid section state language act 2005 barka juru Meghalaya State Language Act rules 2008 ki section 3 idong sub parang 2 1 2 3 4 5 usage will be the same kaba klem kata hakabede ba ka administrative convenience ki officer ka mathain sa IP copy ka habedi ki usage ka belong ka usage hani bagi ai hani ka notification ka long ba yagane ka language ka long ba the use of associate official language will not be imposed in any matter kani ab shamon dia kani ka long ba tang hapo ki district subdivisional but ki block level kata de usage mi on kan ne gumjo ha district subdivisional block level but haki district office hele usi ong em pani kan ora jing e namar bale sikila ki la ban thor khasi ki la ban thor garu ki la ban thor kitien ni ong em sa da long ta kum long ke pa ki long phin le da nu nu ti ga la khang ba ngin i thu no kitien khasi kum ka language kum ka official language khang ba ki samla jing he ba ki apply kam ki central office ke long qualified ke kim yo kam yo jam pham tam ha ba ji ba ki grade B grade C na ko nu ka post ba ki diban apply mar kum ko long menta hi khasi da kadi associate kum ka English ki official language te kata de gijing e ba khasi ji kimi okam ki central office atai pala shai kata dei Radio CM mau simpian at magkaban niya keren ru baka central government hamtam ha pwede bakmula da keren di riba nam taki exam hagi ikam po ka central government nu pusu banin long ba ka dia di bentan ka language ang tu include no ka khasi bakaru nam taban prinsip hamtam iki baik ba
Kabar sebenarnya belum ba yang siam rupa Singkia belum kok tu menteri beri ini support central government wa unbu ya kata request ba na yang kami ke parti Langpih. Semula khot tu je kyo besar berkinda no mentai ak bagi dia.